Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasngi. Hennen kasngi ka arpu arterik ukala lingkon. Ka Dorbar kor Nongkhlaw kasi jantia. Kala Pynlong yo ka Dorbar kor ka basisian Snem. Jongka ka balas dang Pynlong nadu Snem balala. Ya kani ka Dorbar mentau Snem la Pynlong hakas nong light lingkon ka baha papo kani ka East Castles District. Haka bala penya yaki kam kejam da ka Dorbar kor Nongkhlaw light lingkon unit. Hakani ka Dorbar lawan sementa de ki spangon ki khon ki hajar jongka kor Nongkhlaw na keleng karilom kasi bajantia. Marsen sedang ke jelang ningkong layo ikikentien pediang buram yaki kor kiman na ka Dorbar kor Nongkhlaw light lingkon unit. Nang takat kum kor kompanya yakini ka Dorbar kor nadu Snem balala hapdeng jong ke jelang laju ai poru kumbasan menit yaki ba lapoi syakini ke jelang banya penitu markeliang iwei hapdeng iwei pan. Nalor ka jingkren nakire orang ba jong ka kor Nongkhlaw. Kontop yu presiden uba yai ne Nongkhlaw. Hakani ka jelang layo ru ya ka jing pensai na ikong di Nongkhlaw. Halor ki lai tili ki kor ki badai bait nakaju ka thamai ne ka wei ka kor. Kini ki lai tili ki kor ki kontop yu ka kor Nongkhlaw ka kor Shanglong bat ka kor Marshariang ki badai nakaju ka thamai kata na mau blai. Hey ho ko ki samla ane ko ki habaret to shim ya ka ne ka jing tip kaba ngalapasat syafi watla tempat tip hakini kisni ki blai no ba ka Nongkhlaw ka Shanglong bat Marshariang ngidei nakaju ka thamai bat kata na ka mau blai. Ipuri skam ipuri nam kidon ki cingedai bat ka thamai longkur namar klem ka menor nginom yo ya kamenta bat klem ka menta nginom yo ru ya kalasai kumta khnang ba kalasai ki longdien ki mandien kene kensa bat kentip ya kata kathmei longkur kadai ka kamram chungi bangin kedop bangin kenthum bangin sendong bangin sengkhong bat bangin yai sarai ngin yai tingkai ya ki badai ki chong kokur. Kiwei pat kimat ki balai karan hakani ke jelang jong ka kor Nongkhlaw. Kilong halor artli kimat ki baga Dorbar kor Nongkhlaw kadan ke jing thmu banira yak jing Dawa syaka Khadc Autonomous District Council hadien ka election Mylliem mentau Snem. Kawai na kirai bakani ke jelang klasim hakani kasngi kadai halor karai ban pha yak dorkhas syaka Khadc ban sna no yak social custom katkum ka 3J jong ka 6 schedule na ka constitution jong ka India. Kawai pat ka jing Dawa na ka Khadc kalong ban Pynlong no yo ka Dorbar Hima ka basisian Snem jong ka Hima Mylliem ka balong katkum ki kendon jong ka Hima Mylliem act namar kumba kalong boros kata ka Hima Mylliem kalayat lait na kani kendon. Hakani ke jelang layo ru ya ka kaipot rekam jong ka Dorbar kor Nongkhlaw jong ka ni ka Snem balalen now general secretary uba kentiu borlang Nongkhlaw kentop nadu ka jing yo lum pisa bar ka jing prot pensap hakikam jelang kor. Hakani ka Dorbar kor laidan langro UMDC ka lai mkhra constituency uba Neil Antonio War uberolong kongsan hak jelang rengkat kinong kitkam jong ka Dorbar kor Nongkhlaw kasi bat jantia. Usiem. Okay, nong ri nong da. Khadc council ka nong ri nong da. Ya karti ka dustur. Ya khindo siap. Kamantoy bang ini yang haransan for election. Parang jin yang aku MDC banyak yada kerti dustur banyak dah khindo siap. Lada habang ayo ya kabor pat ini dia politics no ngam so ya. Ni dai kejat benriu. Hapo kari India ni ditang kejat benriu ke batang sikut tersebut. Kam syempor kejat benriu jungi ban syak telep. Hangning lai syong lai kren ka gi polok. Bagi akren ya kata ka land alienation between a tribal and a tribal baki. Khasi ki jungi kham tam ni ki basa angnya sor kilang phet cik kendong pensot. Ki bon ki ba
ki an ki kanun ki ba kan senjar ke jat boleh kejungi National Theatres Council kat no ngai I ki jat ki ba pher ki bon pan ya khasi tribe certificate ki ong ba ki di ki khasi ngai ban ten khasi kimlat man tho khasi kimlat tam ba jat ki ayo ka jat khasi ngasuk tamat pa pidan gini Dorbar kul nama kini kali jing Snem ma pinyo ai ki hon kiti bangim leban bakla Hadin kejingkran uba Nil Antonio War ulah pelat pai baru ia ke almanak jong ke Dorbar kor Nongkhlaw kasi jentia jong Snem aja karpra kumjo ia ke video sidi jong ke Dorbar kor Nongkhlaw ke Pynlong house Snem arajar khatnyo balala ha nyo mer apor Pynlong Boleh cibuan, sebagai sengi belah dapat pelibat dan pelaj ini ka kalendar bat kunjung ia ka kaset.